Simpat ke pedang subha bar aku boleh fiber osu ni channel jengi dikri por bakliam bar bamta ka topik ke bang ko bang nyele ke ni por kolong sepang ka we ke jingi tu khana ka balong kum ka farsi ka bang la man sabut kum na gospel ke jong Matius ke long ka arpusan ke dikhat ke bakhat saw hadu lai phau ke ni kolong ka farsi sepang kitalan ke ni ke jingi tu khana ka long jingi tu khana ka ba don hapo jong kai ke jingmut ke bajeliu phalada mi pelek jumut bah sepang jongka ke badon ru ke jing yadai ke bajam bah bat ke jing im ke jongi ke paman ke sengi kat bang idang im ke nek sela jong ke perthai areng pule nak dekhot ke bakhat san ka ongkum ne te ha uwei ula ai san talen ha uwei pat ru ar ha uwei pat ru ke wei ha uwei pa uwei kat bakum ke buat ke jong uhi bat areng pule na du ke dekhot ke bakhat khandai ka ongkum ne te ondala kham slam ukon rat jong kita ki sekri ulawan ula yakin bat ki unda kamta uta ubalayo diang ya kisan telan ulawan bat ulawan lam ya kisan teli ki wei pat kitalan uda ong ku kenrat mel ai hanga san telan hakami ngelayo nong san teli ki wei pat kitalan te ukenrat jong ula ong hu bha me usakri ubabha bat bangai melaminot haki ba khendiat ngan bu ya me halor ki babun to khilek sepok kajing keman ukenrat jong me uta balayo diang yaki artalan ru ulawan ulaong ku kenrat mel ai hanga artalan hakami ngelayo nong arteli ki wei pat kitalan kenrat jong ulaong hu bha me usakri babha bat bangai melaminot hai ki ba khendiat ngan bu ya me halor ki babun to khilek sepok kajing keman ukenrat jong me nang ta ulawan ru de uta balayo diang ya ka wei katalan ulaong ku kenrat ngalatiep ba me long ubriu uba e uba ot nak ba mumsum labat bat ubalum nak ba mumsum la pen saprat kumta bangala septing ngalaburi ya katalan jong me ha khendau hakmi melayo ya la kajong ukon ran jong ute udayu thu ulaong hau me usakri boman bat uba alhia melatip bangaot nak ba ngamsum labat bat bangalalum nak ba ngamsum la pen saprat kala daya me namar kata bat aya usbai jonga haki ba aisut bahaka ba ngawan mak te ngandayo sim yala ka jong bat ya kasut namar kata to sim no na u ya kata katalan to airu ha uta obadon kisipau talan naba ha uwei pa uwei obadon on ai unyo ka badap tamru henrei na uta obom don wat ya kata ka ba udon ru on sim no na u to brat no te ya uta usakri boman sia ka badom ka bakham jingai hangta onlong ka balanyar bat kum dai beniat kene kolong kata parsi ka bau jisu ulo kran men ba udang don hakane sla jong khandau te to men tang ni pe ke ai ka jingmut jong kene ka farsi kene ka parsi ka peni ya ka jing ya phara padeng ka jing sakri da ka jing e bat ka jing sakri namar ka jing ting habangi sakri da ka ba penslur da ka jing ting ni buri no ya ka jing ai ki bala ai hangi bat ngidu ya katakalat bat persobha ya utrai ho uble ulai hangi kisap bat kipong kat kum ka jingla ka jongi ho ulong ru uble ubadap da ka jing e bat ka jing isnai yangi kum ta kade yangi kum ki sakri la ni kum ki khun ki jong u bangin le ki baro na ka banta ka jong u da ka jing e ka parsi kitalan ka hikai yangi ba ni de ban 3 minut bat da ka jing kit kli da ka pendon kam hok yala ka jing im bat kisap ki phong ki bau blai ula ai hangi hakawi ka sngi baro ngen ai jing khen ho jisu onda hakta ka jing wan pat asin ka jong u jisu kris ula ai hangi iwe baro ya ka kam na ne kata katalan kat kum ka jing la ka jongi ban pendap ya kata kamison lan ne ka kam na ka benta ban yalap ya ka gospel ka jong u bat open bit penbiang yangi ki jing don kam jongi baro kum ki jing ai ki jing don jing em ne ka jing nang ka jing start ka bang yo blai uda warut nangi iwe barok bengen pendon kam hok ya kita kisap ki phong ane ka jing nang ka jing start ka ba ngi yo na ka bentaban penroi bat ban kentiu ki hima ka jong blai ha ka ne ka perthai bat ka don ka jing ya pher jong kisap ki badon ka jing la ka ba kham khrau ki kit khambon ka jing kit khli namar blai ula it haki ya kita ka jing ai ka ba kham khrau ki don ru ki ba kham duna ka jing la ban penroi ke ka ba ublei ula ai haki henrei barok ngi don la ka jong benta bangin kentiu ka buram ku jong ublei hakane ka sela jong perthai dementa tu nya poi sakawe pat ka benta kata
ke kejing mut bantap no ia kita lan kejing buri no ia kasap katalan ke ba ublai ula ai hangi kalong kum kata kejing bom sim kia ya ke ba kodor haduk kata ke ba utrai ula ai halor jongi ha kejing sisa kalong kejing bom khen snap bat kejing pendon kam bakla ya ke ba ublai ula sania hangi barok nangi ngidon lagi jong kejing la kejing tebit bat kejing tebit ba kerpang jong ki jat ding tebit ba pher nalor kata kidon kitiar kitar kipisa tingka kejing start kapor ke ba kodor ke ba ublai uai hangi iwei pa iwei ha kini barok ngidei ban long ki batmu ban le ki barok ban pendon burom ya uta ubal ai kejing im kejing kot kejing khia ki mar pok khendau kejing start kejing la kejing start bat kiwei bat omdon bala ban ai daw banyem la ban pendon kami kata kejing ai tiki sap ki bakar pang ki ba ublai ula ai kejing im kejongi nak benta ban pen krau ya kerteng kejong bat kumjuru ban kerkhui ki wei pat ki para bril bat la nyem pat la ban le ke ni nyem la de le ru ban kam ya de kum kita ki bril ki bom don pop su dak batip ya kejing kit kli kejongi kum ki khun ki jong ublai ke bangi don nak benta ki wei pat ki para bril ki arngot ki sakri kita uban kong bat uba ar ki la pediang ya kejing bat ki la yo ya la kejing mentoy ke ba okan rat jong ki ula ai halor jong ki habang isania ho ublai bat ngitmu ban le ya kamon ke jong u yarap ingi ban pendap ya kamison jong kejing im ke jongi bat hakawi kesngi hakajing mi pat ngin saya yo ya ka bainong ke jongi bat usakri ubalai ulah sep ting sum la i sisa ya la okan rat bat ulah pen serwakai ya kalat bat penbun ya kasap ke jong u bun ki breu yo pen serwakai ya ki jing don jing em bat ki jing ai jong ki dak ka ba ino ya ki jing khot ke jong ublai kane ka pen i ba ka do nut jong ki kam ya dai dur bat ublai bat ka ba kham susi su kolong ba ka jing bom sum kia jong ki kawan ra su ya kata ka jing ma bat ka jing sniu ha ka jing im ke jong ki hi ka jing job ka ba khrau ka jing im jong ni kamlong kata ka ba kong san tam ha khamat jong ublai henrei ublai upit bat uyit ya ka do nut bat ka man sim jong ni kumnong sumar bat ngile kita ki barok ki sap ki ba ula ai hapo ka jing im ke jong ni bat barok arngut ki sakri ubadon sipau teli kita len bat ubadon sau teli kita len ki yo ya kaju ke bainong nada utau sakri ubayo ka wei katalan ula pen i ya kaju ka jing minot kum kita ki wei pat ki arngut unda yo arteli kita len bat unjen dalayo ru arsya namar ukanrat udon sibun ki jing don ki jing em kini kilong katuk ne ki sembo je perkhat sepang ka jing mut jong kane ka farsi sepang ki talan ke bau trai sukres ulah keren haka gospel jong Matius kelenong ka ba arpusan nadu ke dekat ke ba khat saw tarter tenam takan ke porngan kut no syah ning se siam pat na ka wi video kublai sibun ni phi baro